Pinobar Lais Pak Life Foundry. Lais Pak Life Foundry. Haka katang ukpa badukon badaman sem bakoj. Amen. Ka jing e jong try jing yu Jesus Christ bad ka jing e jong ublay lembat ka jing islog jong men sem bakoj kindan rengkat bad pi baro. Rengkat bad piru. Ngit memap no try nak banta ki lat kilet nak banta ki tam ki duna ka jing e. Bat kum jurung IT la de how try hakane kasngi I about try simti yangi. I about try unang yalam yangi. I about try unapan klan. Ya kejeng mut ke babhai, kejeng kuak, kejeng terang ke babha ke bangidan, ha kejeng em kejeng e. Kerpang e bangin la susu, ban em kejeng em ke babha, bangin ang la susu, ban ye eat you try, bangin ang la susu, ban sakri you. Sachisin ko hanmen ko para token, ngin dem ngungon ke klik kejeng e kemar try. Ngin penmam na u naga benta ki pop kisang ki jungi da keba ngia duai rengkat lang nga pla hau blei badan bor baro badepi ko hanmen ko para bang lale pop shibun e da ki jing perkat da ki tin da ki kam da ki jing leklet da ki jing le palat jonga da ki jing le palat jonga da ki jing le palat bakrau e jonga namar kata ngakerpa de kamaria bakoj kabayasa katay soti ya ke angel bat kirukoj badapi ko hanmen ko para banduai naga banta jonga how try ublay jongi ublay badan bor baro unisne yangi madalama bigi pop jongi unyalam yangi sha kajeng em bom jukut amen Try can rod go blay isne yangi try can rod go blay Isnayangi Kristo ma ko Kristo rap ko nong penim changi penim yangi Troy can rad go play Isnayangi Troy can rad go play Isnayangi Kristo ma ko Kristo rap ko nong penim changi penim yangi Tongin ya duai akan ikamas ke bakoj ngiduai na kabanta kaing kasam jong I ba disciplining tersa ba ikong eristina puwen kamtame kipen pau gajing snungu gajing ki ya blai dragon rat na kabanta gajing kurku ka ba ula ai ha gajing em gajing ki kamtame ba ki khon gajing ki arngut ki bala dap thaw ki exam ki lapas baha ba blai dragon rat nong kurku shushu ya ki khon gajing ki brarngut ba kinang henang san ha gajing tibru gajing tiblai ha kapulai kaputhi gajing ki ngi duwai ro naga banta jungi iwai paiwai kerpange naga banta kari India jungi barakhoj ai boblai trakan rat unang rei kendong ya kari gajingi khamtame ya kinong susnong to ai ngi kerpat koblai badan bor baro ba da kaba duryab barabor ya ki e kaba shisha bad kaba bej ngin la ban pandap ya kaba pensno bha yame ha kaktin badru ha kakam daw trai jung yu Jesus Christ ukon jung me
Uba imbat basan sya rengkat bat me ha gejungi long kawai jong omen sem bakuj ublay junom la junom. Amen. Kajing pulih nakashithi jong ujakop. Ko beija don manu uba janjar hapedang jong pi to unduai don manu uba sengkumen to unruai yaro don manu uba pang hapedang jong pi to un kot yaki temen kisan jong kabalang bat ai kin duai halor jong u da kaba pensle ya u artat da ko umpniang ha ka kerteng jong utrai bat kajing duai jong kajinget kan penim ya u breu bapang bat utrai un penki ya u bat lada u le ya kipop en samap no ya u namar kata tu ya pla ya la kipop uwe ya uwe pat bat tu ya duai uwe na kabenta uwe pat ba en dup penkot ya pi kajing duai jong ubreu bahok kadon kabor bakrau hak kikam jongka u elija uong ulong ubreu ubadon kajing long kumangi henry ula duai jur bak kan slap bat nakabenta lais nem Henry banai syam la slap halor ka kendau te ula duai biang bat ka benang kala penhap ya uslap bat ka kendau kala se usok jongka ko para bange jonga lada unu na phi uyat sakma na kajing shisha bat don uwei pat uba pen pai biang ya u to ai ba untep ba uta uba pen pai biang ya unong pop na kajing bakla lenti jong u un pen em ya la kemensim na kajing yap bat un tap no bun belin kipop kaktin jong try Bar praspa dripo. Praspa dripo.
Nama milaburi yakine ki na ki basta bat ki basian. Bat milapan pau yaki hakirit kiria. Hallelujah. Hallelujah. Utrai dan rengkat bat pi. Ka jing pule na ka gospel ba khoj kat kumu Markus. Ka burom hame ko try. Hakata kapor ki breu ki lawan yalam yagi khna shau. Khnang ba un kta yaki. Henry ki senran ki lamai yaki. Habau Jisu ula yoi yakata ula dam. Badul ong hala ki senran. Sha baki khna red kinwan shanga. Wat khang yaki. Namar kahima ublay kadei yakum kine. Shisha ngong hapi. Bajar ubam pediang yakahima ublay. Kum ukna red unum yo rong haka. Nangta ula kedup ya ki kena hala ki ksangti. Bad ula kerku yaki. Da kebabu yaki kti halor jongki. Ka gospel o try. Kajingero yame Chris. Ko hanmen ko para hakan ka step ka jingkali ka dai karpang na kebenta ki kimi ki pa na kebenta ki balahe ki balasan hatu pila yalam ne am yaki khon ki jungpi shau Jisu hatu pila hikai ne am yaki khon ki kti ki jungpi banwan shau Jisu man kapor hatu pila khot na em yaki khon gi jungpi banwan shau Jisu haman kapor ka mama pi piwan kanai kadai gi jingkeli ka mama pi haban keli halade marwe hato manga kumukpa hato manga kumkakmi ngalahi kain em gi khon banwan shau Jisu ngalayalam ne em gi khon junga shau Jisu ngalakhot na em gi khon junga ban yalam shau Jisu Lada mangi ngilahi kai ki khon banwan shau Jisu man kapor. Lada mangi ngilahi yalam ki khon jungi banwan shau Jisu haman la kapor. Lada mangi ngi khot ki khon ki jungi banwan shau klempep ki khon ki kti ki jungi kinjin daladan lana yaj hakalanti ke babha. Balengi yoi ki khon samla jungi ki jar ngai. Balengi i bagi khon ki jungi na yeng nasem ki sajngai na kabalang ki sajngai na oblay kimchu poy shige jingya seng balay ba ki yingmane jungi hakine kisngi kiduna balay ba ki khun samla jungi kem samla la ban pan lek por band pandon burom yo oblay ha kisngi try dei namar ba mangi kum ki kimi ki pa kum ki bala helasan ngim sem layalam yalaki jongki khon sha oblay ngim sem la khot yaki khon jungi ban wan shau Jisu ngim sem la hikai yaki ngila klet yala ka jonga kamram yala ka jonga deiti ban hikai yaki ban wan shau trai aman la kapor pan ban ngilong kum kine ki senran jong Jisu ngilong ki mau jenthot ha ka jeng em ka jengki ban wan shau Jisu Han rai hakane kasngi ko han men ko para utrai ukhot wer yang abadepi upan kan mau yang abadepi kamtame yaki kimi pa yangi ki balhelasan bangi don kata ka kamram ken ban hikai yala ki jongki khun ban yalam yala ki jongki khun ban khot yaki sha utrai kamantoi yang abadepi kamantoi yapi ki kimi pa bapin babe kan mantoi yapi bapin ot haba piyo i haba piyo mat bagi khun jung pi ki yaj sakma haba ki khun jung pi kim snap shu ya ka sneng ka krau ka jung pi ya ka jung pen i lenti ka jung pi kamantoi bapin ud kamantoi bapin babe lada ngi ngim sedang ban hikaya ki khun nado basdang hakine kisngi ngi tip shai bon ki kimi pa ki wan ni kando yangi ki lengdo ki ong
kiut ong ba ki khun junga kim tre ban snap ya kasnang ka kraw habanga khod ki banduai kim treshu ong balai namar ba kila helasan habang ibu ya jengkeli hato pilahi kai ki nado bagi dangret kajubab jar hato pila khod ki banduai nado kapor bagi dangret hato pila khod ki ya sekun ni lejinga seng ya sekun pila bad ikti ki jung ki kun jung pi ban lejinga seng hakapor badang red jar kabamot ngi la mutlab yala ka jong ka deity ngi la klet no yala ka jong ka deity ka kamram ban hikai ki ban yalam ki ban khod ki kamantoy ya pi ki kimi ki pa kamantoy yang ki bala hel asan ban ut ne ban babi haba ki kun jung ki la hel asan kim snap shu ya ka snang ka kraw kim snap shu ya ka jing khot ka jung pi kim but shu ya ka jung hikai ka jung pi den mata ka daw iwe pa iwe nangi mata ka ngi dei ban khina ka jing thia jungi ngi dei ban sedang ban hikai ban yalam ban khot ya ki kun jungi ban wan shau jisu nadu kapor ka ba ki dang red sachisin ong kamantoy yang abade pi bangin babe kamantoy yang abade pi bangin ut ba ki kun jungi kim long shu ki ba kungo sneng ki kun kim snap shu ya ka e ka ba ukpa ne mangaga kami ngi ong haki kohan men ko para ka dei ka pon ka manang kong ka ba ngi layo jing hikai na ka gospel ka ba manta ka sngi nang tapat ka ba ar ka ba jisu hikai ngi lengba ka jing le jong ki apostol ne ki sanran gi jung u ba ngi ngim dei ban long ki maujin thot na ka banta ki wei ki bawan show jisu kisun ram haba ki kimi ki pa ki lawan ya lam ya ki to ki khna show jisu kisun ran pat ki perkhat na ka banta jong jisu sisen perkhat ni ong ba ka jingle jong ki apostol kisun ran jong jisu ka badai namar ba ki perkhat yau mar ba jisu la thai la jrem haba pendep ya ka kam ga jong ya ka mission ga jong henry u jisu pat ong ki wat khang yaki sha yakini khnaret bakin wan sanga dei nama ta kadaw manga mapiru ko hanmen ko para ngi de ban perkhat yala ka jong ka jing im yole se ngalong mau jintut na ka banta ki wei habaki wan show jisu yole se ngalong mau jintut ya ki wei habang yo i ba kilong ki babha habaki long ki barublei yole se ngimlong mau jintut da ka ba ngi kren be da ka ba ngi le be henry akano kano ka banta jong ka jing em ka jonga ka jong pi kadan kapor bangilong mau jintut haba pi perkat penrem yakiwe haba pi perkat sniu yakiwe haba pi ong dalade hamarwe haba pi le yakren sapang kiwe hakiwe pat o ulong ule ruble lane ngi kran penrem yaki haba ngi i baki lebha kane karukom ngilong mau jintut na banta kiwe dein mata kadaw jisu ong yaki walong mau jintut Henry Sha batu ai bakini kinwan sanga kane kade ka jing hikai ka bar ka bangyo na gospel ka bamanta ka sngi ka balai pat ka jing hikai ka bau jisu hikai yang ai pi ko hanmen ko para bangi dei ban pediang ya ka hima ka jong blei kum u tau khnaret kum khnaret ngi dei ban pediang ya ka hima ka jong blei ngitep ka jing long jong khna udon ka jing shane alut yala de haki bala helasan manga mapiru ladangi don kata kajing syania telit telan yala de hablei ladangi don kata kajing IT yala de hablei nadong sadong ngin sayo ya kita kajing kajing kerku ngin sayo ya kata kahima beneng kabau trai ulakular na gebenta junga kajing pi kabau trai hidala de lawan ai na gebenta junga bajung pi de nama takadau ngi de bandon kajing long jong utau khna ne jong kata khna ka badan kajing syania telitelan haublai ngidai badan kata kajing IT la de telitelan haublai ko hanmen ko para to ken hagane kasngi nginya duai nginya kerpat botrai un ayangi ka bor ban hikai ban yalam ban khot yaki kun sautrai bat kum churu bangin nom long mau jintut na ka banta kajing bha jong ki wei na ka banta kajing em barublei jong ki wei bat kum juru
bangin la badan kata ka jing syania telitelan ialah de hoblei bangin pediang ya kehima ke jengu bangin pediang ya kres bat men yo ya kata ka jing bom jukut na ka jing subneng ka bamangi ngitrestom nengi kmelanti ha ka jing ka jungi en yoro yo Jesus Christ Now light, now amen. Trong ngin plai la ka jong ka jing ngej nga ngej How lay lay, pa wow, dan and bor war, ro long nang tau ka badeng ba ka kandau But Rao Jesus Christ kun ba marwe jungu utrai jungi ya bala pon nauman semba khoi ya bala khana kamaria te sati ubashala bain hapo pintus pilatus la sanar pna yu la ya bala tebu la yash ke bayap ha kas nge ke balai la mi pat ni ke bayap ula kiu shabneng usong shikamon lay, wow, and barbara, and down bad, bishar, give a immer, give a ya. nange dhao man sim ba khoj ha ka balang ka thalek ba khoj ha ka jing salok ka re khoj ha ka jing ma be ki pop ha ka jing ni pat ka do but ha ka jing em bom jukut amen Lai spa, nyo po kandai. long ba ko ma tra ka te bra na mar ka jing ko ha jing me ngula pa yang so ma tra me so jing tre jing ru ko long ko jing em en ro yo le so nam amen long ko ma tra ka te bra na mar ka jing ko ha jing me ngula pa yang ka wan ni tra me so jing wan ru ko long ko jing em so ni ro yo le so nam amen nak man sa so ra so le ka jing so ma so tra ko me sa ka jing ma so Toduai ko para baka jeng kenya jenga ba jeng pi kan long ba pediang hona khma do blai ku pa badan bor baro Go try, putting in Kinyanik, Dijon P. na ka banta ka jeng ra ba barom ka teng ka jeng u ka jeng man toi ngi ba balang ko khoi jeng u baro ka wei kat bang ilen yam ya ki jeng maya jong me ko trai da ka ba pendep ya ka ba dai hok ka jong me ngi kerpat ret ya me ba ka ne ka bangi terwa sha ka borom sem jong me kan yalam yangi sha ka jeng em dau kres utrai jungi amen utrai don rengkat bat pi Gabat Piru. to kan tiu yala ki donut You can do a key shout. to ngai utrai blai jungi Gasham Hog, but Kate. da shusha ka long ba shong hok bat ka badai ka deiti jingi bat ka jing pan em yangi haman la ka por bat ka jaka banai ngo yami ko kan rat ko kpa ba khoj ko blai badan bor bat bom jukut leng ba trai jungi u Jesus Christ namar da ka jing kha yu ulapan thamai ya ka jing long breu barem bat da ka jing sha shutom jungu ulapan dam no ya ki pop jungi da ka jing mi pa jungu na ki bayap ulapli ya kalanti sha ka jing em bom jukut bad da ka ba ukeu shame kokpa ulapli wang ya ki khrdop ka beneng bad namar kata rengkat bad ka kanhon jong ki angel bad kiru khoj ngirwai ka jing rwai ro yame bad ngi pen bana klem sange try what could you black you white Leng wat bertek kita Dakaburam jome Rayo sana chatra Rayo sana glem good
ดาชิชาเมลองบุคคลกตรายกทำไมจงกจิงคุยบารอนามาร์กตางีกระปาดยเมโตเป็นคุยเป็นกันตังยากินเอกิจิงตรวาจงีดากบพายมันซิมจงเมกุมกำเจรฮัลโลร์จงกีบักินกลาลองยังงีกำเม็ดบัดกัสนามจงอุตรายจงีอูจีสุคริสHakapor baladi no yu badala kaman snobha ula priang ya kejeng syashitom ula shim yukpu bad kebaingu yame ula kedia yu badul ai hala kisenran uong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya keba NIT na kebenta jongpi Hakaju kerkom enda lalayabam ula shim yukukuri badda kebaingu biang yame ula ai halagi senran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong ka jutang batmai badbom jukut ya keba en penmi na kebenta jongpi bad na kebenta kibabun na kebenta kajengmap ekipop tole yakane ban kan mau yanga kajing maya jong kajing ngait kata sin bagi bang yudeku bangi di yakane kakure iben penaga jingya jong miko try tada lumenwa namar kata ngi gibapen menta ya kajing yapat kajing mi pa jung u ngi trwa hame ko try yokpo jong kajing em bad yakukuri jong kajing pen em ngi daingu aidam namar melenyau yangi kebabet ban yang khmat jong me bad ban shakri me da kebas ngeuret ngi kerpat me bangi kibayo benta hakamat bad kasnamu kris ngilong kiba lapanitali kawai daw man sembakoj token mau ko try ya kabalang jong me kabala priang hasatla kaperthei bato penjana ya ka ha gajing e rangkat bad Francis ukpa bakoj jingi uwal bad marwen ubishop jingi kakan hun ki bishop badbaro ki lengdo token maulem ruya ki hanmen ki parash rang bad kan thei ki balayathia da ka bakarmen ya ka jingmi pat bad ya baro ki balaklat no ha ka jingi snei jongme to priang ye ki sha ka jing shai ka khmat jongme to snei yang i baro ngi kerpat ye me barangkat bad kamaria the soti bakhuj kakmi jong ublei u Joseph bakhuj ukorem jongka ki apostol bakhuj bad baro kerkhuj ki belapen sngo bhaya me pateng la pateng ngilong ki babet banyo banta lem ha ga jing imbom jukut bad nginiro bad pandan borom ya me daw kun jong me u Jesus Christ dau lembat u badhau kan long hame bleu kpa badan bor ha ga jing yalong ka we jong men sem bakhuj barok ka borom bad ga jing ro junom la junom amen ha kan khlemat abang giduai kan ga jing duai ka ba kuris hiulai kai ngi banduai token ko han men ko para ngin pan ka bor ngi pan ka jing isnei ka jing ik ka jing u bangin nang yo shu ka ta ga jing klain ban hikai ban yalam ban khot ilaki khon ki kiti shau jisu haman kapor haman ka khlemat jong ka jing em ka chungki bakin wan kham jan shu kok pa jungi ba habneng kalong ka bakhoj karteng jongme kan wan ka hima jongme kalong ka mon jongme ha ka khendeu kumba habneng ka yingi mancha ka jingbam jungi ka ba hala ka sngi ba tama yingi karengkang jungi kumbang rugi mapi ke beles new yangi barwad yalam yangi sha ke jing pensoi henry te panlai yangi na ke bas new to panlai yangi ngi karpat ko try na ke jing snew baro ha ke jing sbon chung me
to a jing suk jing san ya kisngi jingi khnang ba da ka jing rap ka jing isne jome ngin la barabor na ka pop bagin yo jing da na ka jing janjar baro kat ba ngi deng ap khmelenti ya ka jing kerman ba khoj bad ka jing wan pat jong nong panem jongi u Jesu Christ Namar ka jung me ka long ka hima ka jung me ka bor bat ka burom junom la junom Kotra Jesu Christ me balong haki apostol jung me ka jing suk ngai ai phi ka jing suk junga nga ai phi wat pe ya ki pop jungi Henry ya ka jung e jong ka balang jung me bada ka jing sbon jung me to ai ha ka ya ka jing suk bat ka jung etali ka wei kat kum kamon jung me mame wi mat basun shar junom la junom Amen. Kajing sukut rai kedan barabor rengkat bat pi. Rengkat bat pi. Tung ini terwa ya kedak kajing suk iway highway pat. Kajing suk bat pi. Hak mi ukun lang broad jong blay, hak mi ubakid no ikipop jong kapratay. Suk yang ik blasakot, syakane ka jeng kawai jong ukun lang broad. Ko kan rat am syong hok lamad rum po kayeng ka jenga, Henry syong tang daktin kaman sem jenga kan sakya hi. Kamet bat kasanamo Chris kan ribat kan halang ngi syak ka jeng imam jukot. Amen.
ro ya me ko Jesu ngis ngu ya me ko Jesu ngai ko blai ya me ya mani mai pen borom ya me na ka banta kan khlamat ka ba khoj ka khlamat ka ba karpang ka ba me la ai hangi kham cha me ba me hi dalaga jong ka met bat ka snam ka jume melawan ha ka jung lung do ka jung long snam ka jungi melawan ban song rengkat bat ngi wala lang ilong ki bro ki ba pop wala dang ilong ki bro ki betelot o Jesu me pen red ya ladi mem nyeu yi kita baro melawan ban song rengkat bat ngi o Jesu bi je to ken kana ngai boring ngi na pen khlan ngi bang la ban le ba ha ka jung em bang na la su ban ban yo ka jung ko ka jung khlan ya ka leng ka met ba ka man sem bang ni yo ka ta ka bor ban hikai ban yalam ban khot ya ki khon ka jungi sha ban yalam shame ko Jesu bi je ai boring ngi krishan ngi ban khlan ngi bang nang la su ban hi nya me ban shakri mi ban ai lam ya ka khobor jong ka jing bha ka jung me sha baro sat la ka prathai Jesu i ngi Jesu is na ngi nang ai boring nang krishan ngi nang ya lam bar pin lei na lenti ngi ko Jesu bi tongin ya duai toai ngi kerpat ko ble badan bor baro bangin yo mat yo so jong kata ka bangi la yo pediang kum ka soskular lengba kine gijing maya daw kris utrai jongi Amen. utrai dan rengkat bat pi Mengabat piru. ublay badan barbaro unkar ko yapi ukpa badakon badaman sem bakot amen tolay suk ij basukriyo try dagajing em babha jong pi is ngamu yaw blay Bar arspa adukua. Arspa adukua. Tuan syaka kencing play. Tuan syarul batlay. Tuan syaka kmisoti. Kan kmi basay jing saulay. Ku play tesoti. Buram haupa berkun ham sim berkut malah ham kau cinta berkut jenama amin. Ini roh Yesus Kristus.